Kali All India Radio Shillong ke kubor ban pulir ke ibadahun ramdi. Kimat bakong sanjong ke kubor mentak stem. Rai ke hun menteri ke sorkar jilla ban syakno ik jingshna bat jing dewan basnahi de kiso ak jilla bat ban ajing rap ya kinong rap ki bashim ya karam KCC. Shispa khandap khandai ngut ki biyo jingkot na ke jingstom ya COVID-19 ha Meghalaya bat shispa arpusaw ngut ki biyo pang thamai hinin kesngi. Bat klat arngut na kajing tua khendew ha Police Reserve Shillong hinin kesngi bat bon kijing syakta namar kajing peteng kajing hap slam. Kikubor babanya. Kekenhuan ki menteri ke sorkar jilla hinin kesngi kelarai ban syakno ya kajing shna bat jing di kiwan balashna di kiso hapo ke jilla. U menteri rang ba ke jilla konrad ki sangma ula pentip ba ke sorkar kan sathawi ki kendon ba ki riu shimen bat ki kenhuan kila ban kibala ban shna bat di kiwan shnahi ki hap ban bun. Kabai laisen na kabenta kani kalong New Hajar San Spa tingka bat menteri rang ba ula ongru bakani ke sien jam ke sorkar kalong ban kentiu ki babun kinong sengkam la jong ha ka jilla. Ha ka ju kapor ke kabinet kala pentamai ru ka an Mineral Cess Act bat kala rai ru ban bu khajanano ikiwei pat ki khat saw tali ki mar po khandeu ha ka jilla. Ha ka wei pat kalyang kenhun menteri kala ajing menjuru ban ajing yarap ikinong rep ki balashim ya karam leng ba ka Kisan Credit Card KCC hakaba ka jingerap kan long ar na ka shispa. Kasorkar pedeng hinin kesni kala pentip baka jingyo kya jongki nong pang COVID ha India kala tam ya ke jingdon ki bayo thamai ya ke jingpang ha kini kisan sngi lenter. Ha ke jingtho ling ba ka Twitter ka tanat ka kwat ka kya kari kala ong ba kini baro kilong ling ba ka jingshim kya bat ka jingkloy ban shemi kilat a jingeda ban khmi thu ling ba ka jingle iki test ka jingbo de ni ka jingpang ringkat ka jing ai ka jing sumar ki bapaka. Sa shispa arpusawngot ki bayo thamai ko COVID-19 ha Meghalaya hanin kesngi ke balakintir ke jingdon kinong pang sya ka 1000 khandai spa anyo punyongon pat hakawai pat kalyang shispa khandai ngot ki lakot nyo hanin kesngi pat ka jingdon ki bakot na ka COVID-19 ha ka jilla ka lakiu sya ka 1000 san pun riungon katkum ka karwo na katanat ka kot ka khya klaya thu ba shispa kitegi shispa arpusawngot ki bayo thamai ko COVID-19 kilong shispa ngot ha East Khasi Hills nyongot ha Ribhoi sangot ha West Garo Hills nyongot ha North Garo Hills, Arngut ha West Khasi Hills but Mar Iway ha Southwest Khasi Hills, Southwest Garo Hills but East Garo Hills District. But naki shispa khandai ngot ki balakot hanin kesngi, shispa anyo pundungot ki dena East Khasi Hills, prangot na West Garo Hills, ndungot na West Khasi Hills, sangot na Ribhoi, but Mar Arngut na West Jaintia Hills but Southwest Khasi Hills District. Hakatay ke kerwo laya turu badan sa iway baklat na ko COVID-19 hanin kesngi, kablakintir ka jingdon ki baklat siya kisaw pulay ngun. Haduk menta ka Meghalaya ka don 1,000 new pundungot ki belangat ka jingpang COVID-19 pat na kitay 6,000 khandai spa new punyungot ki di ki badang don ka jingpang bat ki badang sya sumar bat 1,000 san pundungot ki balakon. U Presiden Kari Ramnath Kovind ulasam ke khusnam National Service Scheme Awards na kabenta usnam 8,000 khat pra khat khandai lingba ka kor internet hanin kesngi ya ke khusnam NSS jong usnam 8,000 khat pra 8,000 khat khandai lasam shkisaw pu angot kisamla hakilai benta kita kata ki badan ha ki school ba ki NSS unit bat ki program officer jong ki bat ki NSS volunteer. U Menteri Katanat Sports and Youth Affairs ke Sarkar Pedeng u Kiren Rijiju uladan ringkat hak ketika jing sam khusnam na Vigyan Bhavan New Delhi. Ka Meghalaya BJP Kisan Morcha Farmers Wing kalapadyang ka bil bathamai kinong rep ka balamanjur ha kayeng dorbar thawan kari. U President ka BJP Kisan Morcha ka jilla u Pramod Coach ula ong bakani ka bil kan penklan ha kalyang ka rep karyang ha kari pat ka kan ari ka jing bishar hok ya kinong rep halor ka jing pensange no ya ka jing don kinong kahi pdengi ke mar rep chongki katay katanat kalapen pawru ya ka jing ai khuble u menteri rang badu kari ya ka jing sungkhya jong u ya kinong rep hakari kani ka khubor kawan chapi na ka station jong ka All India Radio Shillong
Nakadaw ka jing jur ka jing hap slap hakini ki khendiat sngi ha ka jalla kaladon ka jing tua khendau ha police reserve Shillong ha ka ba arngot ki brew ki ladu e yala ka jing im katkum ka kerwa na katanat pulit ka jalla kalayathu bakite ki arngot ki nong bala ki bala tip kerteng kum usohi boton marak bat uslinak marak ringkat bat ki weipat ki lalet ban weng ye ka khendau ka bala tua ha ka tege jaka ha ka por khatwei shiteng men step henen ka sngi henreken san kaladon biang ka jing tua khendau ka bala ha bat tap ikite ki arngot kaladon ro ka jing klem ding no point bat ka jing tua khandau ha zigzag road ha rilbong henen kisngi hagaro hills pat nakadaw ka jing hap slap baklem sange kaladon ru ka jing tua khandau bat ka jing shlei ka balarong no ka jing king ka bapenyeso ya ka bakmara bat ka tura ya kamet basa jong unong tho kubor ubadeiru editor jong kokot kubor unong san hima uba lambok thaba latep don buram henden kisngi haulum jing tep ka balang catholic riat tamdong maulai mautawar hapreng ki jing sakhi lang jong ki paralok parajor bat ki bait bathon ki belawan ban ai khublei khaddu ya uni urangba ka jing letbu ya kamet ka basa hauni ulum jing tep ka de ki jing kwa ka ba uni urangba uladep pen pau teng halaki jong ki khun ha ka ba ula ong ba ukwa ban tep haulum jing tep ubadan marshiliang bat ka yeng jong u hapreng kijing perkheng namar ka klam COVID-19 kipat ba kilawan ban ai kublei khaddu bat kilabut renti ro ikijing katha ka sorkar uba thaba ula shakri kum nong tho kubor la arpunyo snam nadu usnam 6000 khandai spa khandai pulai bat ula shimti kum editor ka kot kubor unong san hima ha usnam 8000 lai tat hadu kasngi bakhadu jong u ka cabinet ke sorkar jilla kala ong bakan sa shim ya karai ha kabayade bat ka jinglong jingman jong ka Garo Hills Autonomous District Council namar ba ka pali jong ka EC baminta kala jan kod bat ka election jong ka council ru kala jan poi kasamoy trekam basan snam jong ka GHADC kan kod hau bunai risau bat ka tanat district council affairs kan sapha ik jingterwa ka sorkar jilla ban pinjila ni kasamoy trekam baminta lani kan penjari da ka jingsinshar administrators rule ha ka council umintri rangba ka jilla ukondrat sangma ulong ba an saya kren ya kani ka benta ha ka weipat ka jingelang ka kabinet Umentri rangba ka jelau Konrad ki sangma ulong ba kamdan kanu ka jing pthei ha ka jaka penlang ki jabo uranium han nongba Jenrin Southwest Khasi Hills Umentri rangba hanin kesingi ulong ba ka sorkar jilla kala pentip sya deputy commissioner bat sya ka UCIL halor ka tega benta ha ka jo hi kesingi ha ka por balas dang ban mi ka kubor Hakabaya day bat kajing patay jong kajaka penlang ki jabo uranium haka shnong ba Jenrin ha Southwest Khasi Hills District. Ukondrat sangma ula ongru ba Deputy Superintendent of Police ula late ban kami penya syakatay kajaka bat ula pentip ru syaka sorkar ba kimdon kinu ki jingpay daka ba benrap ba uhe pulit ula yathu ru ba kamsyam radon kanu ka jing patay. Umentri rangba kajelau bat chairman ka Meghalaya Democratic Alliance ulapin kan mau biang bakadei ka hok jong ki seng shimet banterwai udukhat thamai syaka sengken hun menteri ka sorkar jilla umentri rangba ulo ong ya katei na naba ka MDA kala pendep ya ka samoy trekam ba ars nem shiteng bat kumbal kalong ladon ka jing sapriang jong ka jing ekren ha ka ba ya dei bat ka jing bujili dukhat hapo ka BJP bat ka HSPDP ki balong ki dukhat sendrop jong ka sorkar MDA Umentri rangba hanen kesingi ula keren syai baki sengsan perthai shimet ki bayadon bentah ke sorkar sendrop jong ka MDA ki henhap ban shim ya karai lada kadon ke jing bujili dukhat hapo ka kanhun menteri Halor ka jing plebyang ki school ha ka jilla tang ban a jing yarap ki khna ki badan kam jing yarap na kinong hikai ka Institute of Bioresources and Sustainable Development DBT IBS di Shillong hapo ka jing yalam u director jongka Upulok Mukherjee kalapan long hi ka jing sami ki dawai penyap khnyang ki dawai kelan kti ki blashna hi dakate ka institute kumjo ye ki jing dakhmut ne ki face mask bat ki jing sapkti sha principal bat kinong hikai ka KVEAC school Nyomer Upper Shillong kum shibenta jong ka jing trei jong ka te institute nakabenta banyele persha ka klam COVID-19 Hashwa ban penkot ya ka kubor sa shisien kimat bakong san Rai ka kanhun menteri ka sorkar jilla ban syano ikajing shna bat jing diwan bashna de kiso aka jilla bat ban ajing arab ikinong rep ki bashim ya karam KCC shispa khandai ngut ki yo bayo jing kon aka jing shitam COVID-19 ha Meghalaya bat shispa arpusa ngut ki bayo pangtham ma hinin kasngi bat klat arngot na kajing tuwa khandau ha police reserve Shillong hinin kasngi bat bon ki jing shakta na mar ka jing teng ka jing hap slam katong ila poish ka bakut jong ka kubor ka bawan shapi na ka All India Radio Shillong